kalok jong u police officer ke bale khlat no bat u tang namar ba syam ladon kanu kunu ke kam ke jam hadin khandai banai ha ke je khlat ke chungki u lok jongka u la wan phai byang kum u SP ha ke we ke nongret jong ke we ke jala hapo jong ke Sri Puri district kane ke khana kala sedang kumni u rahap u dei u bala nang u bala start u briu u ba jai jai bat u ba yaru ke jingmut ba ke jing berkhat ula pendap ya ka BA bat hadin kata ula pendap ru sa ya ka MA Henry ula persang ban wat kam wat jam sorkar ula persang bun kilat shane shatai kumno bu un yo kam yelade ki kmi ki pa jong u ki dei tang ki nongrap bat ka yo ka kot ka jong ki ka long ka rit bha Henry ki don pat ya ka jinglong ber ka jingim ka ba klan bha ha ka jingim ka jong ki ha ka ju ka district ka don ka we ka samla kan thai ka ba ka kirteng jong ka dei ka napur ka dei ka ba treshi tom bha bat ka yo ru ban long kum ka sub inspector hapo jong ka ta ka police station kane ka police ka dei ka ba don bor bha hapo jogri ka police station namar ha ka uniform ka jongka ki don ki klur ha ka ba baro ki ba don hangta ki buram bha ya ka ki ba hajing hasam jong ka napur ki don ye ka jinglong ka ba kerpang hapo jong ka te ka nongba bat ba ka dei ru ka por ya ka bakla hab ban shong kurim no ya uno ubru ubaya ka ju ka kerdan lani uba kam kraw wat ban ya karu bat kane ke jingterwa ban shongkurim yaka ka deiru yaka baka hab ban shongkurim no ya urahap bat ka napur kala penithu ya de ha urahap da ke jinglong ka lui bat ka jinglong don burom ka chongka uru ula pediang ya ke jingterwa ka chongka ban penko ngu ila de ya ke ei ka baka napur kala terwa yu wat la pat chamla yo kam yo jamru Henry udei pat ubru ubala nang ubala start ubadonru ya ke jingkerman ba sa yo kam shisin ke sngi kumta kelia penbaik ya kesngi ban ya tho shongkurim hadin katu ka desngi ba ki kladap ban ya tho shongkurim ka kam jongki ka long ka bit ka babyang udai urahap ubla pet ya ka ying kesam ka shat ka tiu bat ki wei kham tam ha ka por ba ka napur ka don hapdeng jong ka duty bat ka nupuru ka juyarap ya ki kaming kesam haringkat bo kurim ujongka Henry suki ki ktin ha ka imlang ka salang kelas dang ban snudur kamtam haga jiade jong ki ki sijur haga por ke lengkot ka jiade ke jong ki kamtam ye ka jetrelang bat ki para marjan kelas dang ban kentho de kumni bat de kumtai dag ba kila ongba ka nupur ke de ka police officer Henry ka ei ke kurim jong ka pat ulatrei kumta kala ongba udei ubla nang lastat tangba umpat yo kam yo jam hadu menta hoj umpat don kanu kudu kam Henry unsa yo hi ya kam sisin kesngi ningkong ka nupur kam snoi e ya ka ta jing ka tho jong ki bru ya ka kam ka jam jong ki sijur uragap ulalek interview bun tli ki kam Henry syam la yo satya nadu ki kam ki berit hadu ki kam ki baheru kala don ha ka we ka por ka ba uduna tang kuma simak e ba un pas na ka ta ka interview kidon ki kam ya ka bagi kot ki sla ki jong kim syam la ya byang satya bat habaw la poy sa ki personal interview ula syak kentai no ha ka we ka sngi urakap ula perkhat ba ban ya kendu baga kurim ka jong ka nupur na ka beta ban ya bam jalang batka ula lek hapo joka police station da ka riam ka bam malu mala kumta u police constable ula ap ha ka ka khrdop bat ba ula pensange ru yu ula keli yano pikwa ban ya kendu urakap da ka dur khmat ka phu samrkhi ulaong ngakwa ban ye kendu bat ka inspektor napur hatu ngala banrung sapo hadin sipor ka napur ka lami sabar bat ka ei ka bla hangta hapo juga police station ka longba kala pen kala khongpong lut ye ka jingmut juberkhat jong urakap baro si jingim hadin kata la wanrung u head constable bat ular khi da ka jingkli ulaong madam u ei une kadon ka nu kudu ka jing ujor ka thamai nang ta sa wipat ublawan hangta bat ula cranberry dak baong let's say une udei unong terwatiar let's say wan khnang hangne na ka banta ban terwa kan napur kala kran dak sur ka bakhnyu une udei ukurim ujonga kini ki kintin ki jongka kala penlengo ya baro ki badon hangta da ka jingwet phu samkhi ka remun bat kindit ula kelibiang ken pitre ayusar ulaong ka kerdan ayu pibat haga bakum kata ke khlemat kal hapo jong kata ke kamera imat
kala sange sebak rakap ula pai syai kan nupur ula khamilenti de ka jingsngau sarong bakan ong ai syapang jongu hanrai kan nupur kala dam sapo ilagi khamat badai ka sur ka bejam kumba kala du jingkerman haga jingim ka jongka kala ong mentate udang don haying udang persang banwat yakinu keduki kam uta u constable ularki bat ulong oh wow madam ulok ubapek yaka jing ka sammo ulong namarkat kitu ki jingyo jeng pi barok bat uni ulok jeng pi pat ususyong aram hapo juga jing gejeng pi kanupur kam nang syu ban pe yanu haga bakum kata gapor kam syam la jubab kalale menle kum bakabun kam yaki kat gisla ki jongka kadok nut jong urakap kala hiar arsut sepo kata ke jing tmu ban bam jasni kralong sabar na kata ke jing angnut ke jong u kanupur ru ke klam ong syu yu baun syong lani bakan terwa yu baundi hadin kata galong ki lekno ngin se kren haying ngadon sibun ki kam ka bang hap ban pendap hapo jong keni ke office ha kata ke sngi ula wan pai no seying uragap ula pensisa ba kani ke kentai ha ga ba sisin kala dep ban kren bangan don ringkat bat pi la pi don kam don jam ni pi klam kam klam jam ru bat menta ula sngo le ran namar ba udai ubru uba klam kam klam jam bat kani ketika jing sedang jong ke jing snudur jong ke jiadai ke jong kini ke sijur hadin kata ke sngi ka buram jong ke nupur suki kala sedang ban kala ningkong kedai ke baju rap ha yu haga jing kre bam kresa kaju ailat ru yu baun syong taj hanrei mentapat kala sedang ban kuran ben yu ha ke wei ke mit kat ba ki dia bam jalang kala ong ka ke ba pitrei man le ke sngi lada pipule kat shisha balai haduk menta pimpat yokam setia teng haba kala wan pai na ke jingtrei ringkat bat kitu ke dia trelang kiju pendom kairu yaka da ke bagi la ong ba pidei shisha ke officer ke ba smart ba ba ulok ujung pi ususyong bek haying ha ke ba ubru ubri ban bat ya ke nu ku duku kerdan henrei ususyong haying ban up ya ke ke ba pi pilatrei sitong haba kala yo snow ya kini ki barok kala pen kthang ya ka nakpur bar kala penlong ya ka ban wanra ya ka jing kthang hapo jong ka ying ka jongka hato phila se mo ban sumar yanga kala ong uwei pa uwei ubaya trelang bat nga kila kelib ha shaphang jongphi ka ka banga khmirinti ka banga la ban yathu yaki urakap ula snap jar sipor man la kapor ula jubatai ban ong ba pechani napur nan persangkat bala ban wat kamno mentah ngaladap ban pendap yaki form bat ngadak pen krek ru ban lek sha ke wei ke tabu ailat se yanga nan sala ban yo ye ke kam sisin gisngi hanrei ke nupur kam sem kwa shu ban sngap ye ke jingkran jong uragap kasno kumba kala jit bakla ye ke kam shong kha shong man ya uni ubru ubatalat ha ke wei ke sngi ke jingbitar ke jongka galap thai bat kalaong ngala nang perkhat bangan syong kurim ya unu officer ubadon ya ke ju ke kerdan bat nga hanrei bakat no ngadap de ke jing snow le ran pitip banga syong kurim ya ubriu ubakum mapi kine ki kintin jong ka nupur kila dungkum unam sarang ya ke donut jong uragap ula thya klam de yo thya ha ke ta mit baro simit ula peksa ya ke ta sat ha ke ta ke ying usngau ila de kum uta usinrang briu ubom don dor ruam kat saba uperkhat kidon tang ki jingli ki por ki yat ki jingle ki wan man la ka sngi teng ya ka pisa teng ya ka imlang ka salang teng ya ka jiadai teng ya ki bla je hapo jo ka police station ka wei pa ka wei ka jingperkhat ka bu ye u kum hapdeng jong ka thma ka ba shirkhai ha ka wei ka sngi ka napur kala a ye u ye ka wei ka rai ka ba khadu bat kala ong ngam la shu ban im ye ka jing im ringkat bat phi nangni shakhmat bat nga kwa ban ya khlat no bat phi menta urakap habau lu usngau ye ki kintin usngau kumba ula syakni ye ka ka benta ka ba kong santam bat kata kam de setia ka jingpho sneu hanrei ka de ka jingja ka ba shisha ka ba u ula usngau hi dala ki jong ki skor ki jong u kumta ula dem krup hamadan bat ula bu ru ye laki kti baro atli ban dem ban mane yaka da ka ba ula ong ba ko napur sngob hase ailat yanga sa khindiat snam ngati kena bangala ban penkela ye ka jingim ke jungi ngan penti kena ye de sngob hase wat I yanga hanrei ka donut jong ka nupur kala kelamau kumta kala ong ngam la shu ban up habaro si jingim jong ka jingim ke junga bat une ubru uba klam kam uba klam jam
bat ubriu ubom dondor hanre menta ngakwa tang banya khlat no shisndon bat phi haying bishar baro arngut kilesyong markhmat hashwa bakasia juga kot sada kan turkhong hanre ka jiade ka jongki kala dab bandukut lupa kumta unong bishar ula penbena da ka ba ula ongba ka jia khlat jong gi sijur ladab ban penjeri urakap ula klit ila ka khmat bat ula pek ya ka nupur ha ka kum ka ta ka khmat ka ba khadu ka jongu ula nang perkhat ba le se un sa yu i ya ki umat nagi khmat ki jongka hanre ka dur khmat ka jongka ka pen i ya ka jing bom don jing perwa kum ba ka pau hangta ba ka ni gala bandai tangkata ka jing pendap rukom ula perkhat ha kata ka sngi habo yat ha kata ka jing bisar ka donut jong urahap kala dab daga jingkhya ka bom la shu ban batai bat baula kuran we bru ban ongba ngala pen hier put yala ka jong ka jing im daladi ngam kwa shu bangan dangyam ngan sa kiu segi clear khnang ba kita ki ju ki bru ku bala pek i ben yanga menta kin sa khat yanga usar shisin ka sngi ulaong badai ro hangne ka jingjia ka shisha ka chungu ka stang hadin bula dab banya khlat bat ka nupur uragap ula mi no na ying ula sa ha ka ju ka nongba ula ring bat pen herman sim ya ka ju ka air ha ki ju ki surak ya ka ki bru ki ithu yu kum uta ubru uba khlam kam uba khlam jam uba longru ukurim jonga we ka police officer usno kumba ka mensim ka jongu kala sha tangon man la ka sngi ula ken ria na sha ka we pat ka nongba ban kham don bok ula perkhat usak satang kendiat kepisah ke pla ke jong bat satang lanu kata kepisah kan salut no baro hagi kendiat sengi ulasa haga we ke jingding ke batat dor bha hadin nang ta namar ke jing bom don pisashu ke jong ulahab ban lek sa no sha ke we ke jing ke berit ke jaklia ke bala ban ai ke jiada tang yu slap badegel air lani kata ke slum area haga ba watang ke bamru kalong ke ba bha yu ba unyok kumta hadu arsngi ula im klembam ula shudi tang deka suda hagamit ke balai haga ula snguthu ba la sha shu ye deka jingthan naga kpo ka jungu ula kerpat ye wei unong disha haga ta ka surok shi pela ka sha bat artli ki biscuit tang ba un yo bor bat ba un im haga ta kamit kat ba udang shong haga ta ka footbat udang di ru ya kata kasha ki khmat ki jongu ki le shlei da ki umat haga jing perkhat ki jongu ki dap tang da ki jingli hatu ngadei ubru ubom ler kam lani hatu ngadei ubru babha bat ubom don haga bakum kata ka por ula don uwe ubru bala shitang mat uba shong haga we pat kamit ubala yo yak ta ka jinglong ga jingman ka jongu kumta ula kli khun bale ja ayu yepi habanga pek ka dur khmat ka jongpi nga I kumba philadu yaki ki baro Ningkong urakap ula persang ban buuri yakini ki baro hanrai hagabakum kata kapor ula yo snow yakini kintin la shu ban buuri yaka jingkhya juga doknut ke jongu kumta ula yathu yaka ki brajia baro ha uta uvriu yaki kerdan pule ke jongu yaki jing bom don kam don jam ke jongu ula long ukurim jong gawi ke police officer ba kumno ula syak kren ben hapo juga police station kat hadu ba ka kurim ke jongu kala hap banya klatno sisndon batu kumno ula syak than bat ula long marwei hadu ka bakum ke tagi khlemat uta ubriu de ka jing sngo khya juga mensim ulaong ngadei ushekar thrapati ngapania ye ke jihigai jong ki competitive exam coaching hangne hajan hi hatu phele jo perkhat na am ba phin la jingmut shakinu kinu ki civil service lane ki police service exam urakhap ulorkhi bat ulong sar ngakwa ban perkhat ya kita ki baro hanre ngamdon ya kepisa watang bangan bamru nae ngan yo ban supisa ban lek sha kata ke kuching ushekar ulapu samki bat ulong teng ka jingbret ya ka jingim jongno ha karukom ka berit kala ban wan pai kala daki ki bokraw kumta la de pidon kamon ngayu ka ding hagi khmat ki jongpi balada pi kular ban tresitom ya ka jingsu ngan sa tipi manga phi shu tresitom bat pule nadu kadonut pensalong USP shisin kesngi bat pin sa pensngo sarong yanga kata kadai ka jinghap kum ka mana nabneng ula perkhat kat bau dang pek ki umat ki jong uraka pru kidang tuit nagi khmat ki jong ula bu ya lagi ti ban kerpat bat ulaong sar ka snam jonga kan chlei haki jingpule ki jonga ngan ompen khain satia ya kita ki kular ki ba phi phila pen hanga ushekar ula penrung yu ha kata ka jaka ban ai ji kai bat ulaong wat pen ban khya
ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi shibun phim dai ban perkhat ai sapang jong ka pisa hadin ba phi phla pendap na ka jing sha hi kai ka jong phi lada phi yo por le ru yi ki kam ki rit ki baria hangno shim tu shon yi ki wei yarap yi ki dukan ai jing khain ha ka por janmit le se yi ki bon ki jinglut jong phi kala ban yarap lada pin le kumta urakap ula le tik ye ka e ka ba ula yo sngaw han riu hadu phra kan ta ula yo ye ka jingsha hikai bat ba ula puleru dalade man la ka sngi ha ka por jan mit pat ula shong ha ka jaka su pisa harut jong ka ta surok ka badon ka ta ka dukan ha ka por jan mit ula shong ha ki jing thaba jong ki jingshai jo ka ta ka surok bat ba ula pule byang ya baro ki jingsha hikai ki ba ula yo man la ka sngi bon sin ka khli ka jong ka ko ngu namar ka jing pinsi tom ka jong ye ka jing pule ha ka por menmit namar ka jing palat jong ka por hanrei ka jing khi ben jo ka napur kapla pau hapo jong ka ta ka police station bagata ka jing kran ben ka jong ka kala pen kan mau ye ka donut jong urakap baro kini kala pen kan det ye u sa shi sinpat da ka bawla kran we briu halade ban ong ba phidei uto uju ubriu ha ba shi sin ka sngi kin sa khat yano ban shong haying jong phi menta phin salong uta ubriu ubaki briu kin sa burom ye phi bat kin sa ong khublei shibun sar dai hagba kum ka ta khlip mat ki jing pos new ku chung u ba shisin ga sngi un salong SP Ragap Singh kumno urala ban pas ya ka prelim exam hanrei ha ka men exam pat ula bakla tang khndiat e kamak kumta ula du ban yale haba ula pej ye ka result ka shadam ka chung u ka kende stat bha hapo chung u hagba kum ka ta khlip mat lese undang duna ba unyo ye ka ta kam bat hangni usngo thu ba udai sisa uta ubru ubom larkam mi bat haba ukan mawi ki kintin jong ushakar ya ka jingbom la phimdai ban ong ba ka dei ka jing sharam hanre chu ong ngan kham trei shitom shushu ula kindit yade shapang jong kani bat ula ong ka jing persang ka bot ka dei ka rai chu ka jing em ka shijunom ka jonga ha ka jing persang ka ar ula kham trei shitom shushu ha ka wei pa ka wei ka jing sha hikai ula pen shitom yade bat ula tenju ru yade ya ka jingla ka jong u ka ba hadu katno na du ki kot khubor ki baradap kumno ban pen khre ya ka interview ya kini baro ula pendap ha ka dot ka jong u ula ina ya ka ta kam ban shong dukan bat ula sedang ban lek na ka wei ka ying se ka wei pat ka ying ban hikai ya ki khna kumta ula ban tingkai ya ka por ban yo ru khndiat ka pisa hanrei kita ki jing anglut jong u kila phai bai saki aka ki ba u udai ban pendap haga jing persang ba ar ke chungu la poi hadu ka personal interview hanrei ka kerteng ka chungu kam sam la pau satia haga final merit list katai ka jing kendit ka chungu krana kham kraw shu hangta hadu kumba lai hadu sausngi ukhlam la satia ban ngek jelede ba umla satia ban pas kumta ka donut ka chungu kala pachisha namar ba umla ban pas ya ka jing persang ba ar ka chungu ula shong halor jong ka ta linti ya kjat bat ula stang ban keli jingkeli jelede hangta sakat no shu kat no snam kan simpor yanga ha ka wei ka janmet usekar ula khat yu hapo chuka kamra troikam ka chungu ula bu ya ka ti ka chungu ha ka terpeng ka chungu bat ula ong ragap lada phikai no menta ken mau ya ka ni ba om dei tang ba philap penyap no ya ka jing angnut ka chung phi philap pen sisa ba wei pa wei ubru kila dap khat ya phi kum uta ubru ubom larkam mi ai lat sashisin persang da ka jing tre sitom ka bating bat sapej hadu katno la tho ya phi ba phen poi ne am sha ka ta ka thong ka ba phi phila thrang sisa ka jing persang ka ba lai ka long kum ka thma ha ka jing em ka chungu menta pule shu kumba u urale menswa bat ka jing pule ka chungu ka long kumba ula pen hir khput yalade ya ka ka ba la ban le menswa mensngi menmet kisngi le keman kisngi shuti baro kine ki jalut thau baro kapor ula aiti lut baik tang hapo jong ka kot ki jing tho kumno ban tenju yalade batang ka wei ka ba kwa bat ka ta ka long ba unlong USB Ragap Singh ha ka ba khadu ka risol ka lapoi da ki shimpe akti ba khnyu ula tai yu number hapo jong ka laptop ka jong ula yu hapo jong ka screen ka bratha selected state public service DYSP ASP kada ki khmat jong urakap kila shlei de ki umat bagita baro ki jingpang hapo jong kila pthai sabar tang si sun pthai haden khndiat snam ha ka jing training ula kiu kerdan bat ka jing tre kam ka babyang lingba ka jing tre ula kiu ha ka kerdan kum SP lani superintendent of police ha ka ta ka sngi ka ba ula phong ya ka ta ka uniform ha ka sin ka ba ningkong
bagi don ki klur haga terpeng ke jong u haga sin ke ban ningkong du ula yang hakmat jong kata ke yit bat ula ken mau yakitu ki sngi ki barim baro hapo jong ke police station bagi brew ki khat ye u da u brew u basu shong hapo jong ke ying udai uju uragap bat nadu menta ka perthai kan sa khat ye u da u SP sahab kani kari ka thong ka skautanat ban ya thu ye ka jithu khana shapang jong uni brew hadin shi posnam hadin bala thung thamai ya uragap hapo jong ka district hagaju ka nongba ka baula im kum ukurim jong ka napur kiju ki surok ki bay ot ka weipat ka ju ka police station ka brim bat lese ki dang dei kiju ki briu haba ka kali ka jong u ka rung hapo jo ka taga nongba lawa ya ki banar haman laki jaka naga bentaban pediang buram ya USP wa thamai ki briu ki le risa harangkat bat ki sentiu haki kti ki jongki ban pediang snob ha yu ki kena ki le salute yu hadin bolo poi hapo jongga headquarter ula haban shimru ya ka jingkit kli ula shim ya ka file ka wei ka kerteng ka pau haki khmat ki jongu hapo jongga nongba kotwari police station ban troi kampura hangta bat ka tai ka inspector napur yadap Sipor la shu ban ring bat penhiar mensim ka donut ka jong u kala khiwin hangta hanrei ka dur khmat ka jong u pat kam syam la peni ya kata ka jing snow ka bakum kata ula phu samkhi bat ula kran weibru hangta kabyang ula ong ka khana ka klam pat kut satya hangta ha ka sngi ka babut ula khat ya ka meeting jong baro ki station hapo joga jingpet ki jong u hapo jong kata ka kamera baro ki officer kile shong hangta kidon ki badang yayeng kidon ki badang pej ban penbet penbyang ye ki file ki jongki lapli ye ka jingkhang ka wei ka officer kan thai kala yat halor jong ka ta ka kamera da ka jingyat ka ba snous khamba bat ka tai ka de ka inspector nupur yadap ningkong kala yat kum ka ta ka ba long skamba ka ba la julong man la ka por hanrei ha ka ta ka por ki khmat ki jongka kila pej sha ka ta ka shuki ka ba don hakmat jongka bat kalayu i ba ula syong uta USP hapo jong kata ke syuki ka donut ka jongka kindit kala kela ka ju ka dur khmat hanrei mentapat ula khamhe ki taman ki jongu udon ya ka man ka ba ikhan uba syong ru ha kata ke syuki bat ki don ru ki klur ki batingshan ha ki terpeng ki jongu bat bala thoru SP Ragap Singh Marsin yo i ya ka ni kata ka file ka jongka ka baka ka bat hagakti kalajan hap na ka kti jong ka nupur kam tipsu kumno kan ong sar ne kan ong ragap uragap ula kran da ka sur kum ubru ubla tebet bha haga kam ka ba ula bat kum USP hoj inspektor napur yadap syong hangni ulang ngidon sibun ki kam kibangi hap ban pendap hapo jong ka ni ka district haga ji kendu ka ban ningkong ulang nadu ki an ki kanun ka jingwan ra ye ka jingdon jong ki kamsnu hapo jong ge district ban pek parman ye ki kamsnu hakeleng saudong jog ge jaka ka suru jong ka nupur kala khnyu man la ka por hangta hagba kale kendu bat USP Ragap Singh kala hap ban kuran mian hangta ka inspektor nupur kala late no nang ta sipor ba kala wan ban ya kendu yu baro ki officer kila don sabar batang arngut ki officer ki badan hapo jonggata ka kamera bat kita ki dei ki shikurim menswa henry mentapat kila long ki head officer hapo jonggata ka district daga jingring bat penhiar mensim ka nupur kala ong ragap o ngamud ban ong sar baro kine kala ngap phangta uragap ula ngap ayu kamud ban ong ha kani ka kamera ngadon tang mangasar ka napur kalong hangni uragap ula kan mau ya ka ula dap ban soiru ya ka kat ban yalai sanshing bat ka nupur ha kini ki khendiat snam giblalik ngalanang perkhat ba ngalade ban yap hi hagatei ka ju hi kasngi marsen yo snow ya kani ki khmat jong ka nupuru ki la slei de ki umat ha ka sin ka ban ningkong kala pensi syaba ka jingim kam syam la kala tang ya ka hanrei ha kata ka klipmat kala pen kala ya ka jingim jong uragap ru hadin ka tu ka netayo uragap ula donru ya ka mensim ban penhir keput khendiat khansoi teng ula kentho dagi ktin ki ba kharbha ha ka file ka jong ka klam kinu ki daw
teng ula busa ki nu ki city halor jongami teng ula kedewi ki jingbakla ki berit ki beria hakmat jong ka jialang baro kini ki dei katkum ki kendon ulong hanre kita baro kim sem lolong ki bapla ya ka nupur baka kala yo ya ka jingujor na uragap man la ka mit ka nupur ka syong ban perkhat marwei ba uni ubru sisin udai ubla it bha yanga hanrei mentapat ngalahab ban yang kum iknarit hakmat jongu ha ka we ka mit hadin bola pendap ya ka jing paharamit ka jongu ula wan phaino sapo jong ka office kat ba ka kali ka jongu ka dangmut ban rung hapo jong ka ta ka phalau ula yu i ya ka nupur ba ka dangshong marwei ha ka shuki jong ka ta ka baranda kalabat ya la ka file ki khmat ki jongka ki la saw kumba ka don ka jingyam sngusi ayu da ka jinglengo uragap ula keli phidang don hangne la kata poru inspektor kanupur kala yang joj bat kala ong da ka sur ka bejam sar ngakwa bani kuran kerpang wat phi la da phi sha yanga uragap ula snap jar hangta bat ula rung sapo jo kata ka kamera troikam ka jungu bat ula yang ban up ya kata ka jingrung ka jongka sapo jong kata ke kamera terekam kala rung sapo bat kala khang ya kata ke jingkhang ka nupur kala yam hangta bat kala ong ragap ngala le ya ka bakla hadu kata ngala ibai nyepi tang na ka daw ba phim don kam don jam satya ngala nang perkhat ba ka ni ka uniform ka jonga ka dei ka ba kham khrau bunsha ban ya ka jongphi tang na ka daw banga snap ya ka jingkran jong ki parlok ngala i bain ya phi katu ngala bu ya ki jingli ya ka jinglong rangba bat haga bakadu ngala i no shisndon ya phi bat menta kadai ka ju ka imlang ka salang ki bala pek bain ru yanga kat hadu ba ngala haban pendam ya la ka khli hakmat ka jongphi uragap ulayang de ka jing snap jar hangta kanu puru kala peteng ban kuran da ka bakala ong ba haba nga yu EP ba philalong kum USB dei hangne nga sa snuthu ba hadu katno ka jingtlot ka rukom perkhat ka jonga ngatip barbor ba phidon hapdeng ju ka jing e ka ba kraw haba ngamla satia ban up EP lada phikwa phila ban transfer yanga nagari ka jaka ka ba nga trei mentaru phila ban suspend yanga phila ban le ka nugudu ka jingpen sitom yanga kat ka ba phikwa ngakwa ban yo snow tanggawe bat kata galong hatu phidang la ne am bandang map yanga nadu ka donut ka jongphi lim kum tanga snow thu ba nga ngam la shu bandang map wat yaladiru kini ki kentin kila kata hadu kata ya uragap ulayang nagata ka shuki bat ulayat sha kata ka badon kata ka jingkhang yit ula ngap jar katu ka nempor hadin kata lo pai shaka bat ulong nupur kato ka jing penhir keput ka jonga ya phi ka labyang ngala jubab ya ka jing isi ka jong phi baro da ka banga ngala yo ban phong ya ka ne ka uniform nadu kato ka sgi ka ba phi khat yanga kum ubru uba chu shong tang haying deru hagatu ka sgi ngala kut jingmut bangan sayo ban shong ha ka shuki bawat ma phi ka bla isi yangaru phin sa buram yanga bat ka ne ken ka de ka ta ka sgi ulaong bat da ka jinglong hok bat wat ka ne ka jing penhir keput kala sedang ban khia mentaru da ka jingyam ka nupur ka laong namar kata hatu phidang la ne am ban map yanga uragap ula tur sejan jongka ula pek persa iki khmat ki jongka bat ula ong hoi ngan map yipi namar lada phim syam la ina maphianga ngam syam la poi hai ka ni ka kerdan bat ngam syam la tresitom bangan yoru ye ka kum ka ni ka kerdan philabu yanga ha ka jing e ka ba shir khai bha bat ka dei ka ta ka ju ka jing e ka bala penlong yanga kumne kumangalong menta kum USP kumta ngam dei satia ban isi epi watang khendiat ru ulong om dei ba ka tu ka jingjia ka bala rim kan penkut no ya ka khana ka jungi kan nupur daki kti ka khnyu kala dam sapo bat kala kta iki kijat jong uragap khublei shibun e ragap kalong kabamut sar uragap ula kenran shadin bat ulong phimdei satia ban le kumne phi dei ka officer bat uei ubanga ngalong hapdeng jungi ka don ka jede ha ka jingtubit kum ki police officer menta bat ka ta ka de nga kumu SP bat phipat kum ka inspector ka jingem ka jungi ngi haban ya chakhmat nupur ulong bat ngiru ngan haban ya bech chakhmat ki umat snosi bat ki umat sno kmen ki jongka gile tut na ki khmat jong ka nupur hangta
kadai ha ka sin ka ningkong baka ka la priang ya la ki jong ki jing bakla ki jongka bat uta ubri uba yang hakmat jongka udai ubri uba kong santam ba un map ya ka jing im ka jongka hanrai syam la ya lambiang ya ka sa si sinpat hadin khendiat benai kan nupur kala hab ban sya transfer no sya ka wipat ke distrik haga sngi ka le buram khadu yaka kala yang kampaji bat kala salute ya uragap ula dem ya laga kli hajan jongka bat ula pen phai ya ka ka jingburam ka ba markeliang ka jongku ki khlam kran watang si kentinru ka kali kala ya sa kata ka jaka ka badon ka nupur ki pui kala kenting da ka jingbe jogaler ka nupur ru kala nang khamjngai bat kala ya no sajngai nalaga jong ka lenti uragap ula yang ha baranda ha ka office ka jongu ban pe ya kata ka nongba ka ju ka nongba ki ju ki surak hanrai menta ka jinglong tenrai ka jongu kala sedang ban kala ha ka ba sisin ura long tang ukurim jong ka police officer uba klam jam hanrai mentapat uni uju ubriu uladei USP Ragap Singh ubriu ubala yok ban pong ye ka uniform haga ba baro ki briu jong ka nongba kila hab ban buram ye ula pech sahid benang daga dur khmat ka ba phu samkhi bat ula kran halaga jong ka donut daga ba ula ongba khublai sibon ye phi ko ka jingim ka jonga bonsin phila khinyat yanga shaki benta ke ba kham sapo hanrai man laga por phila ra yanga hadu bangana poi ha kani ke kerdan haga jingem ga jonga ngam kwa shu ban penhir keput yano hanrai nga kwa ban em da ka jingjob yalade lada kani ga jithu khana ka kta ye ga donut ko jongphi snobha sa like but comment ya kani ka video khublai chibun ta thadu be kandu haga weipat ka video